Ka ri Khasi ka dei ka ri kaba pawnam. Namar ka dei ka ri kaba la rim bha, ka don ha ka ki lum ki them ki khlaw ki btap kiba itynnad. Hynrei haba ka sngi ka la sep noh, kine ki jaka kiba ithiang bad kiba itynnad ki kylla long pynban ki jaka kiba ngiew bad kiba iphieng. Kumba long ki dieng bilat kiba la rim bad ba ki thied jong ki ki suh thied skhem bha, kumta ruh kine ki khana pateng ba la ïathuh bad ba la pyngngeit da ki longshuwa manshuwa jong ngi ki la suh thied skhem bha. Bad ka la eh shisha ïa u khun Khasi ban jynrat ne ban pynduh noh ïa kane ka jingngeit bieit ïa ki ksuid bad ki mrad kynshah. Khlem da pynslem shuh, ka Khasi Data Channel kan wanrah sha phi mynta ïa ki 10 tylli ki mrad kynshah kiba u khun Khasi u ngeit. Ba 10, ka rakot. Kane ka rakot ka dei kawei na ki mrad kynshah ba ki Khasi ki ngeit bad ki ïathuhkhana bun bun pateng. Katkum ki jingïathuhkhana ngi lah ban sngewthuh ba ka rakot ka dei ka jingthaw kaba long shiteng u briew bad shiteng u mrad. Ka don ïa ka dur ba syriem ïa ka ñiang bashah. Ki ong ruh ba kane ka rakot ka dei ka kynja mrad ne kynja ksuid kaba bam briew bad ka don ruh ïa ka bor ban sma kaba khlaiñ bha. Namar kata phi lah ban phet na ka hynrei phin ym lah ban rieh. Ba khyndai, u ksuid tynjang. Une u ksuid tynjang u dei u ksuid uba don ïa ka rynïeng kaba jrong tam bad ki Khasi ki sheptieng eh ïa u. Ki ju ïathuhkhana ba ki briew kiba jem rngiew haba ki ïakynduh ïa une u jait jingthaw ki shah pynshitom da kaba ki dei ban pynkyrsut ïa ka met jong u kaba dap da ki ñiang dait. Bad haba ki briew ki leh pyrshah ïa u, u ktik ïa ki haduh ba kin da ïap ler. Bad haba ki la ïohthiah, u leit ban buh ïa ki ha tmier ka riat lane u pynthiah ïa ki ha ki sla dieng. Bad ynda haba ki la kyndit na kaba ïohthiah, don kiba hap, ki mynsaw bad ki ïap. Ki ong ruh ba une u jingthaw u shong u sah ha ki jyrmi kiba heh ha ki khlaw bah. Lada phi ïakynduh ïa u markhmat, kan kham bha ïa phi ba phin ym peit ïa ka dur jong u. Namar katba phi nang khmied katta u nang jrong bad nang kynjang. Kaba phra, ka puri. Ka puri ka dei ka jingthaw kaba im ha ki wah, namar ba hangno hangno haba don ka wah, hangta ka don ka puri. Kane ka puri haba ka ïap mat bad ka mon ïa uno uno u briew, ka ju ai jadu pynshoh bieit ïa u khnang ba un wan ban ïakynduh ïa ka. Uno uno u briew uba ngat puri u ju leit ban sum man la ka sngi sha ki wah bad u ju kren marwei marwei. Ki don ar jait ki puri, ka puri lieh bad ka puri ïong. Ki ong ruh ba u briew uba ngat puri lieh un dang lah ban leit sha la ïing la sem bad ban im bad lada ïoh ïa ki jingduwai bad jingsumar ki ju ïoh khiah. Hynrei kiba ngat ïa ka puri ïong, bun kiba ïap namar kane ka puri ïong ka dei kaba sniew bad kaba runar. Kaba hynñiew, ka lyngkhuh. Kane ka lyngkhuh ka dei ka puri ïong kaba shong ha ki krem ki kroh, ki khlaw bah bad ki thwei. Kane ka lyngkhuh ka dei ka ksuid kaba pynpang pynshitom ïa ki briew kiba jem rngiew bad kiba leh khlem akor ïa ki khlaw kyntang ne ki wah. Haba u briew u ngat lyngkhuh, u kren kulmar, u tieng bad u shitom. Ym don dawai ba lah ban pynkoit ïa kane ka jingpang, hynrei tang da ka jingduwai. Namar kata ngi dei ban kham long adkar ba ngi leit sha ki khlaw bad ki wah. Ngim dei ban leh khlem akor ne pynjaboh ïa ki. Ba hynriew, ka simat. Kane ka simat ka dei ka kynja rngai ne ka snaiap kaba wan ban shong halor u briew ha ka por ba u dang ïohthiah. Ki ju ong ba haba u briew u shah ban ha kane ka jingthaw, u shem shitom ban ring mynsiem bad um ju lah shuh ban pynkhih ïa ki kti ki kjat. U briew u lynga u pisa ba u don ruh kiba tlot, ba jem rngiew ki ïap noh. Hynrei ki briew kiba eh rngiew ki dei ban ïakhun bad ka lad jingïarap ka long beit tang da ka jingduwai bad ban pynkhih ïa ka shympriah kti bad ban khot kyrpad ïa ka jingïarap U Blei. Ba san, u ramhah. U ramhah u dei u briew uba heh, uba khlaiñ, uba im ha ri Khasi ha ki por shuwa ka jingwan synshar ki dohlieh. Dei une u ramhah uba pynïap ïa u thlen bad uba ïakhun ïa ki rakot. Hynrei u dei u briew uba sarong bad uba leh ba heh bad u kit ha ka met jong u ïa ka khoh kaba heh ban thep ïa ki mar ki mata kiba u pnieh jubor ba u tuh na ki briew. Namar kane ka jingleh ba heh jong u, une u ramhah u la shah shet kylla ha kawei ka briew kaba kyrteng kaba thuh, kaba la ai bam ïa u da ka ja kaba la khleh, ki lyngkhot nar ba nep. La ong ba haba une u ramhah u la bam bad haba u la leit phai noh, um shym la lah shuh ban poi ïing, namar ba ki nar ki la ot lut ïa ki snier ki snap jong u kat haduh ba u la ïap hi hangta. Ba saw, u kla. U kla u dei u lyoh khyndew lane u ksuid uba pynsakma lynti ïa ki briew ha ki khlaw ki btap. Ki ong ba kino kino ki briew kiba shah rah kla ki long kum ki bym tip briew bad ki ïaid kulmar kat shaba poi. Don ki briew kiba sakma bad jah lynti ha ki khlaw ki btap, ki shu ïaid sah da ka taïew bad ki bnai khlem tip briew bad khlem bam khlem dih. Bad kim lap shuh ïa ka lynti ban phai sha la ïing wat la ki pyrshang katno katno ruh. Hynrei lada don bok ba ki bahaïing ki lap, ki kyndit bynriew noh bad ki kyllon ha madan. Namar kata da ka jingthngan bad ka jingtyrsaw, ki bahaïing jong ki ki dei ban rah mardor sha ïing bad ban ai ka bam ka dih bad ka jingsumar bad ka jingduwai. Ba lai, ki poit. Kine ki dei ki jait jingthaw kiba rit hynrei kiba khlaiñ. Ki don ïa ka rynïeng kaba lyngkot hynrei ka bor kaba palat lem. Ki ong ba kine ki boit ki shong ha ki siej bad ki krem. Haba ki kynduh ïa uno uno u briew uba leh pyrshah ne rkhie beiñ ïa ki, ki lympat ïa u bad ki ktik ïa u haduh ba un da ïapler. Ki don ki khmat kiba heh bad ki shkor kiba nep. Namar kata lada phi kynduh ïa kum kine ki jingthaw, kan bha ïa phi ba phin ïaid beit ha ka jong ka lynti. Ba ar, u laman. Une u laman u dei u briew uba don ïa ki ar tylli ki jinglong kiba khyllah. Ha kaba mynsngi mynshai u long kum u briew bad u ïaid u ïeng u trei u ktah. Hynrei ynda mynmiet pat u kylla kum u khla uba itriem bad u shang kylleng ka shnong ban wad bam. Ka khana ka ong ba une u laman um ju pyni ïano ïano ruh ïa kane ka bor jong u. Hynrei dei hadien ba ka lok jong u ka la pynbor shi pynbor ïa u ba un pyni ïa ka ba u kylla khla. Kumta u la ïakut bad ka ba ka dei ban kiew halor rynsan khnang ba un ym ïoh ban pynmynsaw ïa ka ba u la kylla khla. Hynrei ynda haba une u lok jong ka u la sdang ban kylla khla, kane ka lok jong u namar ka jingtieng bad ka jingsheptieng palat ka la hap nalor rynsan. Bad une u khla u la patar ïa ka lyngkot lyngkhai. Ynda haba une u khla u la sdang ban kynit bynriew, u la shem pynban ba u la pynïap ïa la ka jong ka lok. Da ka jingsngewsih bad ka jingsngewbitar, une u briew sa shisien u la kylla khla biang bad u la kyrrup bad dait lut kat ïa ki bahaïing bahasem jong u baroh. Bad kine ki briew da ka jingsheptieng ki la ïaphet shnong lut baroh bad haduh mynta ki sa khot kyrteng kine ki jait sutnga da ki sutnga dait khla. Ba nyngkong, u thlen. U mrad kynsha uba ïoh ïa ka kyrdan ba nyngkong eh ha kane ka thup u dei u thlen. Une u dei uba la rim tam bad u bym ïap shuh. Baroh ki ri ha ka pyrthei ki don la ki jong ki jong ki jingïathuhkhana shaphang u thlen. Hynrei kiba pawnam eh ki dei u vampire bad u Dracula. Ki ong ba une u thlen ha kaba nyngkong u dei u khun jong ka ngaid bad u dei uba tam sneng bad alhia ha baroh kiei kiei kiba u leh. Une u thlen namar ka jinglong tam sneng jong u u la ïoh lok da ka hynroh bad na ka u ïoh iwei i khun. Dei ha kawei ka sngi ba une u thlen u la shah thok ha kaba u la bam ïa ka doh jong i khun jong u ba la dep ban shet. Ynda haba u la tip ïa kane da ka jingbitar u la leit ban ujor ha ka dorbar Blei bad u la kular syndon ba naduh kata ka sngi un bam ïa u khun bynriew, un dih snam bad un kha spah. Bad ha ka jingngeit jong ki Khristan la pynsyriem ïa une bad u Soitan lane u angel ba la hap na bneng. Paralok, khublei shibun ïa ka por jong phi bad ngin sa ïashem biang ha kawei pat ka bynta. Lada phi kwah ba ngin dang bteng bad ngin ai sha phi sa kiwei pat ki jingïathuhkhana, sngewbha ban share, comment, like bad subscribe.